Hato pidon kijing lanot kijing janjar kajing em jong pi. Hato pidon kijing khuslai kijing kodet kajing em jong pi. Hato kiwei ki ban thiu ki nyau ben ki nyau po ya pi. Hato kiwei ki kran ben ki kran po ya pi. Hato kiwei ki pen mong ki syukor ya pi. Hato kilok ki jor ki paramarjan marpa ki ino lane ki lendat ya pi. Hato don em banyu kor banyu burom ya pi. Nada pidon kum kita ke cimpang citam ke jancar ke dikoslai nak bantau Jesus Christ to sobha bat dokumen namar ke bainong bakrau ya pi ka apa bening Jesus Christ sidalade upen ken mau bad yai ban ya kinong bo chu daka ba on nada ulo kwa ban long unong bo changa to unlan yilade un ba ya kedeng na bad un bo ya nga kajing ba ya keding pnau Jesu lapen i yangi bakum no uba hadu ulum Calvary nyo i ya keding pnau kadua jong kadeng handrai kato kadeng kampen kiai kajing ba jong hadu ulum Calvary handrai kipadon po jong kato kadeng kipen kia kishon ya kemet Jesu hadu ba undang poi halum Calvary kiai kita kipadon po jong kato kadeng jong kadeng pnau kidai kipot kisang kijing kheben je tiwe bat kibriu ye kijing ino ben ye kijing landat ye kijing kam auria ki kam paman je kepatai baro kawe kijing ino ben je kisanran kibriu bala ji jeng ye kita kipen kia kiban kishon ya kamet Jesu ba uket ya kadeng bat yang ngaya piru lakin tu bangin ba ya kadeng hatu ngidon em ya kadeng Nada kiwe kipet yang ikide banyu i keding pna namar bangi long kinong bo jong Jesu. Nadu kli haluk selak jat cumi kadai keding pna dangi yeng hakadu jong keding pna. Henry kata kalong dan yeng cumi nadu kli haluk jat kampen kia ya kecing em cumi kampen kia ya kecing em jong Jesu. Kiai kipadon hapok cumi kipadon hapok jong kene keding pna jong kalong dan yeng cumi kipen kia ya kecing kia cumi kawa man la kasih. Kita jadi kijing pang jing stam kijing top jing skor ki pop kisang kijing khuslai kijing artatin bar kibai ki kam bomman bar kibai ki kam auria ki bangi le ki bangi pen kenya ki kum jong oblei ki pen kia ya keleng kor jing hi bangin ba ya kading pna jong hi Henry habau Jesu ba pat ya kading pna uyo i ya jing kermen nak tak hadau ubah hadu ulum Calvary namar udon kecing kemen kumju niru kum kinong bo jeng ladang hiba ya kene kadeng pna ha kalong ren yeng jeng ha kamet jengi ngide ben i ya kecing kemen kumbau Jesu yo i kenang ba andang la poi ulum Calvary andang la bo ya kadeng pna hang to andang la pen yeng ya kadeng pna hang to nyin sayo ya kecing job kumbau Jesu ula job halum Calvary ke kebangi le kecing em jengi kebangi syam jeng nak bantau Jesu Christ kata kedai kedeng pna kebangi ba nak bantau Jesu Christ nadangi i bagi para lok jengi ki ngap hakikam auria ki ya haklenti bom dai handai ngi syam jeng makin baik yaki baladangi ngi syam dakarai nakamon baskem bangadei ban lai nak bantau uta lan kata ka para lok jenga bat ni pen baik yaki kata kada kedeng pna ka bangi laba namar bale ni lebha ni shem wat hapreng ke jing jing stam nak bantau Jesus Christ ban pen baik lang ya ki para lok jing bat kiwe ru kinuksa ki ba ngamla ban batai ane ban pen shai pi tip bun ya kita namar bangi kran sepang kedeng pna ni kran berbor ya ki jing janjar ki jing stam ki ba ngin sayo pat haden ya ke jing suk bar ke jing kemen Baca ayu andang la ba keding pna ondang la ba ya keding pna jingi yin sa long kum Jesus Christ yin sa job ya keding pna bat hadien jong ka jing job jingi kine ki ek badon keding pna jong ni kum ki jing stam ki jing jar kin ka long sha ki jing kemen ka jing suk ka jing ka jing lui ka hok ka jing soret bat ki we de ki bangi khat ki kam bapha ane ki
good values har ktin nong wai